Sasisen pat nagalian jong ka Good News TV ni ai U Blei yapi iwei baro haka kyrteng jong trai ba unong siuspa o jongi U Jisu Khrist asha bangin sedang ngene kesni ba bangin pendap iga jingkit kli ke bangidon lingba jong ngene kesni tungin pusan kindiat na Ka Ktien ka ba khuat ka jong Blei Ka Ktien ka jong Blei na ka jing rai sam ka ba shispa sau pulai ka de khot ka ba phra Ka Ktien ka jong Blei ka ong tu pen sngau yanga ya ka jingle isnei jong me menstep na ba hami ngashanya pentip yanga ya ka lenti ka bangan ya na banga kentiu ya la ka mynsiem shame kini kilong ki kintien ki jong David haka ba upai shau Blei da ka ba uong tu hi kai yanga ya ka bangan nang ban sngau thu ba manla ka step habanga khi na ka jingtia ngan sngau thu ba ka dei ka jing it ka jome ka dei ka unfailing love ka jome ka dei ka jing isnei ka jome ba ka dei ka jing ia ka jome bat kum juru David dekin ke kintien sngau thu ya ka ba udai ban ya lingba ya ka sngi paro ka wei bat kum ta sngau thu na da ya hi ha ka jing ya lenti ka jong klem U Blei uban yalam ha ka jing ya lenti ka jong on bakla lenti no bat kum ta ong pat hakmat jong Blei wang na ba hami nga shanya pentip yanga ya ka lenti ka bangan ya show me the way I should go pentip yanga ya ka lenti ka bangan ya na banga kentiu ya la ka mynsiem shame wang tu pen I hanga hakan no ka lenti ka bangan ya bat kum ta wong kadai kata kaba ukentiu ya la ka mynsiem shau Blei kadai kata ka jingtrang ka jong David banwat ningkong ka khmat ka jong Blei ba banwat e ka jingalam ka jong Blei ha ka jingim ka jong ki para banget ki ba iet baro ai naga banta jongiru habangi khi hakan ka step jong ka niga sni ka batmai ngin sngo thu badai U Blei uba ai ya ka niga wei pat ka sni sashi sien pat ha ka jingim ka jongi idi ba ude U Blei uba ai ka niga sni ude U Blei ubala ri ubala sumaringi ni yo e niga sni ka batmai mara bangin ya ka niga sni tungin sngo thu bangin namla daga bon ka jongi daga jing start ka jongi ki bon ke jong baman ki wan banyale ki bor ki buthap ke jong ki wan kumno ban penthami ha ka jing ya lenti ke jongi bat kum tang ni don kam e U Blei ya ka ba U Blei on yalam ya ka wei pa ka wei ke senjam ha ka jing em ke jongi bat kum ba David kata ka de ka jing thrang ke jong kata ka de ka jing angnut ke jong ba kata ka de ka jing kerman ke jong ai ba kan long ka ju ka jing kerman ba ka jing thrang ke jong iru ya ka ban ai ngo U Blei kan ke step Parika bangin bukti pan. Ya ka ba U Blei pun yalam. Ya ka jing em ka jongi. U Blei ni snengi. Pan kerhu. Habang layo ban pusan na Ka Ktien ka ba khoi ka jong. Ngina pai U Blei. Ha ka jing tuai. U Blei ba ukpa u jongi u ba happening. Ni ai ngo e yame kan ko kan rat sa sien pat. Ha ka de step. Namar ka jing ri ka jing sumar. Lemba ka miet ka ba lekno. Pat ngiyo pat ya de ka sngi ka ba thamai. Kalong ka jinya lenti ka batmai ka bang nyempat juyat menu ka jing em ka jongi nangi aingu abang yoban pusan Ka Ktien ka jomi haka mas dang june ka singi mapan kan mau kan ko try ya ka jing ang ya ka jing keren ka jong sim David ya ka bau aingu ningkong e habau yo ya ka step haka jing em ka jong ai ba ka ta kan able ka lo ka jing hikai na ka banta jongi baru ngau thu ru baru kan tiu la ka mynsiem shame ba ka ta lo ka jing thrang ka jong ka jing ang nut ka jong ai bakal longgal ju ka jing thrang ka jing ang nut ka jong ya ka bangin ya ka wei pakoi ka singi om da ka ba shanya halaga jong ka bor halaga jong ka jing la ka jong adang don kam ken ablei ya ka ba me man dalam yangi men beten ninti yangi lingba jong ka singi to isnei ken ko kan rat ya ka ban kurhu ya ki jing trei ki jing pendap ka jong ki kam ka jong bal ka jing ket khli limba ka ni ka singi ni duai ken ko kan rat kel long hapo ka jing kerkhu ka jame bato rito samaru kan ablei nakabas ni paro ni ai ngo kan ko trai na mamayo sngo ye kan ka jing duai ka jing khat karpat ka jungi namangi pan ngi ngo ngi dham ngi khat karpat ha ka kyrteng ka jong trai po nong pan em jungi U Jisu Khrist amen U Blei ni snei ban kerkhu yangi U Blei nam ta ka buram ka jong amen